haka jingkren lapla jong kaseng Meghalaya Pradesh Youth Congress ya kaseng NPP halor ka jingyo office trekam ka NPP klem ki kot kislah kibabyang nakaliang unong yalam ka National Youth Front uba kitbor nongrem presiden ulak ruwet kela yakinong yalam ka Pradesh Youth Congress Meghalaya bakidai ki banwan ban batai stat ya ka bomla banlong da ka bayatu baka NPP ka yo yeng ne klem yo jingbit naka MUDA utayu presiden ula banrap syaban shna yaka office NPP hajan kwatar BSNL kaseng kalayo jingbit naka office MUDA kaseng kamsem layat katkum ka jingkam jong kaseng Youth Congress Committee ka jingkren lapla jong kaseng Meghalaya Youth Congress kadai ka jingkren khenlong kena pensngo u presiden ka NPYF kaseng NPP hasyaban teya kayeng kaladep yo bat pendep katkum ki jingdon kam bat ki kendon jong kas sorkar hakawai pat kaliang kaseng NPP lengba ka National People Youth Front kamla ban pediang ya ke jingmi kubor baka seng NPP kaja haka jingyalang balakot dakin nong yalam niam haka syatri ka khasi jantia church leader forums ya ki seng san perthai ban yakren ya ka kam bamsa bampong ban benrap ya ka jingkeno baki ja naka jingyalang balakot dakin nong yalam balang kamdei baki ja herei baki klemyo ya ka shiti ban syakot hakitai kin nong yalam niam lada kin nong yalam niam kin jendal kot nepa daka shiti kasengkan jendalak men shibun ban priang sngoba yaki lada ki kwa khot daka shiti kidai ban wan penpoi ya ka shiti khot sngoba haslem trekam ka NPP kabadon hal luar lashmer yatu ubak kit borlang nongrem presiden ka NPYF kaba ngili mentakasni halor ketuka kot kubor kaba nakaliang jong ki nongyalam jong ka Youth Congress kila kan tho yani ka parti NPP haga kila ong ba ngi kum ka National People's Party habangi penyeng ya ketai ka building ka thamai jungi ngi klem yo ya kanu ka permission nakaliang jong kamuda ngadon hang ni ban pensyai ba nakaliang jongi ka National People's Party ni bandot ya parok ki kot kisla ki ba kentuk ya ka permission ka bangio nga muda kadai nadu ka arpo artrik jungna di sembar hajar arpel kani ka permission kadon bat nga hagani ka por nalor ka paru nilayo ya ka no objection certificate for building construction na ka office jong deputy commissioner is Kasil district haka arpunyo trik upnai January ar hajar kowe kini ki atli ki kot ki ba don kam ban pensisha ya ka ke ba nakaliang jong kini ki nong yalam jong Youth Congress ki don ban kan tho yangi ka parti hak bede bat ka jing penyeng jongi ka jing shna jongi ya ka te ka building ka bathma jong ka parti ka jongi kai ka banga kwa ban ong hakani ka por kalong namta kini kinong yalam jong Youth Congress kiba persang ye ka ban yalam baklayu padba lengba kiba kum kini ki ki bomdon ya ka jing shisha watang khandia ro ka jing batai ki ki kum banga pet ya ka statement ka jong ki ka ithik kum ba kilong confident bat i kum ba ki tiplot ya ka ka kam ka ba ngingile khamtam haga be dei batani ka jing shna jungi ya ka party office ka bathamai bat hagidu ka poru ngakwa ban ong ya kini ki samla jong Youth Congress ba kimdei ya ka ban sei ya kinu ki lani ban ong ya kinu kan tho ya kinu ki jing kan tho ki bom don nong rem te nagaling jonga hakani ka por ngaso ban ong ya ki ba ki dei ban panmap no shisundon kini ban apologize halor jong kan ka jing lambak la jong ki haga be dei ka bat kan ka permission ka ba ngikum ka parti ni penyang ka building ke jungi hang to ngasoban ong ki baki haban panmap ki ba haban po apologize yang i habai dei bat kane bat lada kim la ban apologize ni hagini ki sngi ki banwan nagaliang jungi kum ka parti rung inom syong thai inom syong klik ti habai dei bat kane rai ngila ban ya shakmat habai dei bat kane ka kam nam ta juki yaman ta ngasoban ong shpatang kum ta nam ta kini ki khna ki ba ai ka statement ka belong wrong information nam ta ki padba jong nong susnong jong kajala
ngang la di dukhat jong ka parti kongres nadu or hajar lai nadu ibang ngadang kaprit rung la dei hakapor bangadon haka kongres nadu hajar lai ru kini ki jajing keno kimi ngam su phla ba ki babon ki political party bat ki riu pajba bat ki wei kia keno mentaya ka National People's Party ba kadai ka parti ka bamsa ngam so phla ya kan ni mar hakapor bangadon haka kongres ru kini ki ju ki jajing keno kam baki mi bet entala jan ke election boleh kena kerja kena bangsa pe kam kluj bah mentang nomor ke election kala jan ringan ong pi ba kata ke bangsa lada kadon ha unu ne kano ki khot jong ka National People's Party ka ba ngakwa ban ong lengba jong pi kila pathai ke bor ne jan met kalong lada philap yu bri badon kti sisa kat ka bangsa kem ai ke jing pun sitom iki lemba ka an ngam don hang ne ban yada ya ki ru bangsa Nimdo nang ni banya daya no ladaki bam sap shisha ya kata pisa jo padba lani ya kino ki kerja construction work kumbang ayu i leng baki social media kijin kena di babon haba ya ki construction project ki paper la shisha kena bamsa ngangat ong ba lada philap shisha ya ki jing shisha le da ka kam file ka FIR ka an ka don mdon balong hajrong ya ka an barok idom hapok jong ka ladoi UNPP ladoi kongres ladoi BJP ro hanrei ngai kumba kini kijing kena bamsap ki detang kijing kena ki bom don nongrem pila da ki don nongrem kila de mensuak kembek ke ai di FIA kalau ko YouTube kalau ka ai ke tu ka CBI ni don ki institution ki badai bat pe ia ka bamsap ki don kita ban lek la ka jong ka kamram ban lek ya ka badon ka ngangam don hang ne ban yada ya ka bamsap jong kita ki khot NPP la da philap hi ban pha kem le mi kot khobor ka ba ong ha ka heading ka bong ja ka NPP ha ka jingelang ba khot da ka KJ CLF ka jing khot jong ki nong yalam jong ki balangi ba pher ya kata ka meeting jong parok ki political party ngaladep ban yakren bat u presiden rang ba ngi Dr. WR Khaluki halor kani ka jing mi kut khobor ba manta kasni dengan ong ipi hang ne bakum ka National People's Party lengba jongam ta kum state youth president ha ka jing yakren lang bat u Dr. Khaluki bori presiden rang ba du jongi anya tu hapi bang ikhan yo kanu ka jing sha khot na kaleng ga jong ka party ha ka bede bat kani ka jing yalang kani ka dei ka jing yalang ka bat don kam ba ban ngangai palada ngiyo jing tep na kaliang jungi kum ka party ngilong ki balakloi ban ye shimanta haga bakum kini ki jingyelang ki ba khamtam ba ki nong khat ki dei na ka kanhon jong ki nong yalam jong ki balang ki ba pher te kata ka diga wei ka ba ngakwa ban ong saka wei de ngakwa ban pentip ya kino ki ba kwa ban pentip ya kino ki kenja jingyelang la ni ki jing khat na ka banta jongi ka party hangde hapo ka jela mekhalia ngidon ya kani ka office jong state president barang ba do jongi bat kino ki ji ki sithi ki ba pipi khot yangi phimdai ban khot ya ki wei pat mereka de ban wan ba ha ka kerteng jong ka office jong state president jong ka parent body ka jongi kata hai sir Dr. WR Khaluki kata ka de ma syukwa ban ong yo ki bakum kini ki jing khot kindang don biang nang ni sakmat ngakwa iya ki nong khot bakinda tip haya ka address ka jungi ka building ka jungi ka di hang ni hapo luar na shimet bat ka office ka jungi ngangai babarok lihat tip tigi bakum kita ki jing khot nga soman ong balada ngi yo jing tip kum ka party le sela do president rangba umla ban lai dru mangi kum ki nong yalam jong ki samla la ni kiwi pat ki di khot jong ka party ngi don sibon ngila ban lai ha bakum ka ni ka jing yalang ka pan kantam ya ka city ka mo ki kan yo jing tip tingin nong la ban ong tip hanu ki pha ai kata ka city ladang iyo jing tip ko mangalong na basnang bangilit ngingilong marnoy banglek hakino ki jing yalang ngimpan ni ban banri na kata ka jing yalang kaba ki leaders jong ki balangi ba pher ki khot dan ngim shamayo sti de kunung ngim sulai kata ka jing yalang